Kaseng Hinyotrap Youth Council jong ka Maulai Circle mentah kasingi ka khandai tarik ulaber kelalet banyak kendu bat penpoikot show menteri katanat pule ulak men remboy hakabai day bat kikhana pule ki blawan phai na Ukraine. Nakaliang education sketrik HYC CEC UN lang sawian ulaong bola kerpat yo menteri katanat pule ka jela bunle e na kabenta kikhana pule ki baladu noi ka jing pule na mar kathma ha Ukraine. Kumta nakaliang jo kaseng kalawan ban kirpat yo menteri boon Ukraine ban penrung no iki shaki school ba university ki badon ha India. Education minister mana komentar boy alor ka bay day bat kamat jon kitu ki na puli napok ka jala ibala lek puli sa kari Ukraine ibala hapon khano mara badan ka conflict situation bay hakatai gari kabala penbore ki kena namta ka jinskan ka ki badan khano tang stang puwa hapdeng ka puli sa kani jala ka jali de nagleng kaseng bila penpau limba ka jintho pensngo ka jintho sa education minister lor kabayday bat ka jinge pat jog bi kena puli ki balawan mar bala ra kini ki kena puli le se ki budan ka first minister le se ki budan ka first year ka sekenya le kunjuru ki bansa pendep ya ka kurs ka jongki ra ki myo su ben bateng dari bani phas tai kari kan long ka jengta ka ba khawe khamtam ya ka karya ka jongki mar la da ki myo yo ben pendep ya ka kurs ki yo ben complete ka kurs ka ba ki le long ka jidu long ka bakhau mtang ki hindai ya ka ye kasan ka jongki ru ka bala kersan nat bamusim nam ta ki khul ki jongki begini puli hindai po satai spo kari Ukraine na kaliang kasang ina putsgo ka jongtho ba na kaliang jong ka sokar me kahya mar ba hakni si ni bakal dan ka jongtho na ka ministry of education jong sokar India ru ban kandan ka jengkerpat na kini ki samla puli jong ka kari India ki puli satai spo kari Ukraine ban kin accommodate them yakini ki kena hangni hapo ki university ski budan hapo kari India na kaliang sang sngo bala na sim tangka initiative kam ka initiative na state government kanong ka ba ero ban accommodate yaki kena puli na po ka jala magalia juni numar ba di boboni ki kena puli ki bele hantai hapo ka satai spo ri Ukraine ki bobon ki kena medical ki phawa jamut ki kena hapo kari India ki balalay ban puli talada nakaliang ka state government kamsem ka initiative ban communicate sa ka ministry of education ban accommodate lang kini ki kena puli kalong ka jinge ka bakha kini ki kena puli bukan jot ya ka si hakini universities ka badan ako ka India nakaliang ka sangi da prismo ba ka sokar meghalaya kadai ban shimla ek initiative mardori bajekran ban ka ministry of education ban kumno ban penyo admission yang kini kena pulih di balawan phana ki di Ukraine di bumsim la yo pan pendap su na ki pulih mar badan kata ka conflict situation hate ko ka di Ukraine